Ha kaba mynnyngkong, U Blei uba long lai ha uwei, u la thaw ïa ka pyrthei, u la pynlong ïa ki um, ïa ka ryngkew, u la pynlong ïa ki dieng ki maw, ki soh ki pai, ki jhur ki jhep, bad ynda haba u la pynbiang ïa kiei kiei baroh, hangta u la thaw pat ïa u briew ha ka dur jong u hi. Katno u briew u long u jingthaw uba kyrpang ha U Blei. Ba shuwa ba un thaw ïa u, U Blei u da pynbiang ïa kiei kiei baroh na bynta jong u. U da pynbiang ïa ka lyer kaba biang ba un ring mynsiem. U da pynbiang ïa ka jingbam ba un bam, ka jaka kaba un shong, bad baroh ki jnit ki jnat kiba ka jingim briew ka donkam. U ai ha u briew ba un long u khlieh jong kiei kiei baroh kiba u la thaw. Tang kawei U Blei u mana ïa u briew, bad kata ka long ba un ym bam na u soh jong ka jingtip ïa kaba bha bad ïa kaba sniew. Kane ka long kaei kaei kaba pynshaiong bha ïa ki briew ban sngewthuh ba balei u buh ïa uta u sohdong ha ka kper itynnad ka Eden, lada um kwah ïa u briew ba un bam ïa u. Ym don ba lah ban tip shai, hynrei ki riewstad Baibl ki ju pynshong nongrim ïa ka jubab ka jong ki ba kumba u Soitan u mudui na bynta u Job ba U Blei un shah ban tynjuh ïa u, u mudui ruh ïa u Adam bad ïa ka Im ba un tynjuh ïa ki. La ki kohnguh shisha ne em ïa U Blei? La kin ai burom shisha ne em ïa U Blei? Ngi dei ban sngewthuh halor kane ba U Blei um thaw ïa u briew namar u donkam ïa u, lane um thaw ïa u briew ba un ïoh paralok ha u. Hynrei u thaw ïa u briew na ka jingdap pura ka burom ka jong u, bad ba un ïoh ka burom keiñ na u briew. Hynrei baroh ngi tip, ym kum u Job uba lah ban ïeng skhem ban ai ka burom ïa U Blei haduh kaba kut. U Adam bad ka Im ki la hap bad ki la leh pop. Bad ka Baibl ka ong ki la duh noh lehnohei ïa ka burom U Blei. Bad na ki ka pop ka ïoh ban rung ha ki bynriew baroh. Ka khubor kaba sniew bad kaba sngewsih ka long ba ym uwei ruh uba lah ban lait na ka. Baroh ngi la ngop ha ka pung ktieh ahor ka pop. Lada phi kam ba phim long kiba pop, phi shukor ïa lade. Ka Baibl ka ong, la phi sngewtynnat ne phim sngewtynnat, hynrei phim lah pat ban len ïa kane ka jingshisha ba baroh ngi la leh pop. Bad ka bainong ka pop ka long ka jingïap. Ka Baibl ka ïathuh shai, ym tang ka jingïap ha ka doh, hynrei ka jingïap kaba arsien ha ka dujok ding, na bymjukut sha bymjukut. Ngan ym pyni nia shuh ïa phi shaphang ka dujok. Ngam donkam ban ïathuh ha phi, namar nga ngeit skhem ka jingïatiplem jong phi ruh ka sngewthuh ba ka jingshitom ka don, ka jingpynshitom ka don ïa kita kiba leh sniew bad ïa kiba pop. Phi, U Blei u long uba hok. Ym don kawei ruh kaba pop bad kaba tngit ha U Blei. Namar kata ka daw u hap ban pynshitom ïa ka pop. Kumba ka jingshai ka beh noh ïa ka jingdum, kumba kaba khuid kam sngewtynnat ïa kaba tngit, U Blei uba hok ruh un pynshitom keiñ ïa kaba pop. Ka pop kam lah ban shah ha khmat ka burom ka hok ka jong. Phi sngew shem jynjar ban sngewthuh ïa kane. Hynrei pyrkhat bad nga ïa u nongbishar, u judge ba ong. Kaei phin ong ba lada u judge u long uba arsap? Lehse u don uta uwei u nongpynïap briew. Hynrei une u judge pat ha jaka ba un ai ka jingbishar kaba hok ban shah set patok lane ban sdien phasi uta uba pynïap briew, kaei lada une u nongbishar u pyllait noh pynban ïa uta u nongpynïap briew? Um pynshitom ïa uta u nongpynïap briew. Phin ong ba kata ka jingbishar ka long ka jingbishar ka bym hok, kaba pop, ka bym biang. Bad uta u judge ruh lane uta u nongbishar ruh phin ong ba u long uba bamsap bad kumta ter ter. Ka Baibl ka ong ba ba U Blei u long kan u nongbishar ka pyrthei baroh. Kumno phin ong U Blei ba u long uba hok lada um ai ka jingbishar kaba dei ïa kiba leh pop bad kiba leh sniew? Kumno phin ong ba U Blei u long uba hok, uba dei hok ban ïoh ïa ka burom ka jong phi, lada u pynksan keiñ ïa uba pop, uba leh sniew bad uba leh pyrshah ïa u, bad ïa kiba leh pyrshah ïa u? Hato namar kata ka daw ngi kiba pop ngin dang don jingkyrmen mo ban lait na ka jingbishar hok ka jong U Blei? Hato ngin dang don jingkyrmen mo ban lait na kata ka dujok ding kaba ap ïa nga, kaba ap ïa phi? Kumno keiñ ngin pynbha ïa lade? Kumno keiñ ngin pynbiang ïa lade? Lehse don napdeng jong phi kiban ong ba nga te ngam don hok, nga long u briew uba bha, nga im ka jingim kaba bha, nga khlem leh pop bad kumta ter ter. Hynrei phi tip ne em, ban lait na ka jingbishar hok ka jong U Blei, ban lait na ka jingbishar hok ka jong U Blei, donkam ïa nga ïa phi ym tang ban shu long kiba bha, hynrei ban long keiñ kiba janai, ban long keiñ kiba janai, kibym don pop bad kiba hok haduh katta katta. Hynrei baroh na ngi ngim long kiba janai. Ngi don shibun ki jingduna, ngi hap, ngi kum bakla. Bad namar kata ka daw ngin ym lah ban lait keiñ na ka jingbishar hok ka jong U Blei. Hynrei nga ainguh, bad nga da ainguh eh ïa U Blei uba nga shakri. Ba une U Blei uba nga shakri u long U Blei uba dap da ka jingïeit, uba dap da ka jingïeit bad uba dap da ka jingisynei. Ba u dang ai pat keiñ ka lad, ka lad ïa nga ïa phi ba ngin lait na ka jingpynshitom ka jong u, ba ngin lait na ka jingbishar hok ka jong u, bad ba ngin lait keiñ na kata ka dujok ding kaba shyrkhei kaba u la buh khnang na bynta kiba pop. U wad keiñ ka lad, bad kata ka lad ka long da kaba u phah keiñ ïa u Khun jong u, U Jisu Khrist, ban wan sha kane ka pyrthei, ban long u briew, ban im ka jingim kaba khlem pop, ban long u khun langbrot U Blei uba khlem thohbria, bad kaba khatduh ba un kiew halor ka diengphna, ba un ïap ka jingïap kaba um dei hok ban ïap. U shim keiñ ïa ka jaka ka jong nga, u shim keiñ ïa ka jaka ka jong phi halor ka diengphna. U Blei, haba u peit ïa U Khrist halor ka diengphna, u ïohi keiñ ïa nga ïa phi, ïa ka pop jong nga jong phi. Namar baroh ka pop jong nga jong phi u la shim ma u keiñ halor ka diengphna. Hok, haba u phai pat ïa nga ïa phi mynta ban peit ïa nga ïa phi kiba ngeit ha U Khrist, u ïohi keiñ ïa ka hok ka jong U Khrist, ïa kaba u la pynkup keiñ ha nga ha phi. Kane keiñ ka gospel, kane keiñ ka khubor kaba bha tam eh, ba ngi ki nongpop kiba la rem, kiba la jot, kaba ngim lah keiñ ban leh da lade, kaba ngi long keiñ kita kiba la pop, kiba la rem, kiba la duh noh ïa kata ka burom ka jong U Blei. Hynrei tang da kaba ngi shu ngeit ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, ym don kaei kaei kaba ngi ngi lah ban leh. Hynrei tang da kaba ngi shu ngeit ha u, hynrei ngi lah keiñ ban long pat kiba hok, kiba janai, kiba khlem pop ha U Blei, bad kiba don bynta ïa ka bneng. Namar ba U Khrist u la ïap na bynta jong ngi, u la mihpat, bad u la jop ïa ka pop bad ïa ka jingïap, bad u la pynkup keiñ ïa nga ïa phi da ka hok ka jong u. Amen bad amen. Ka Baibl ka ong, 2 Korinth lynnong ba 5 dkhot ba 21, U Khrist uba long uba khlem pop, hynrei na ka bynta jong ngi U Blei u la pynlong ïa u ban don ka pop, khnang haba ngi ngi don ha u, ngin long keiñ kita kiba ïoh bynta na ka hok U Blei. Sa katno pat keiñ ngin dang leh klet kat kane ka jingpynim kaba khraw. To U Blei un kyrkhu. Amen.